Phi dei jong no? Jong ka khyndew ne jong ka bneng? Phi dei jong no? Jong ka khyndew ne jong ka bneng? Kane ka dei ka jingkylli kaba ngi ïoh haba ngi pule lane ngi puson ïa ka gospel ba mynta ka sngi, kaba ngi pule na ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka lain 31 haduh 36. Ngi long shi bynta ha ka jingim jong ngi jong ka khyndew bad kumjuh ruh jong ka bneng. Lada ngi long jong ka khyndew, ngi im, ngi leh ïa ka jingim jong ngi, ngi kren, ngi khana, ki kam ki jam kiba ngi leh ki ïaid ryngkat bad jong kane ka pyrthei. Bad ïa ngi ïoh lehse la shah lam da ki jingbakla, ki jingsniew, ki jingbymman jong kane ka pyrthei. Namar ngi long jong kane ka pyrthei ne jong kane ka khyndew. Hynrei lada ngi long kiba na bneng, ngi kren, ngi khana, ngi leh, ngi im, ngi ïaid, ngi ïeng katkum kaba U Blei u la ai ha nga bad ha phi. Katkum ka jinghikai kiba nga la ïoh na U Khrist. Katkum ka jingim kaba U Khrist u la im, bad ngi ruh ngi kwah ban im kein ïa kata ka jingim jong U Khrist, namar ngi long jong ka bneng. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, shi bynta ha ka jingim jong nga bad jong phi, ïoh lehse ngi long jong ka bneng ne jong ka khyndew. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi U Jisu u kwah ïa nga bad phi kein ba ngi long pura jong ka bneng. Ban long jong ka bneng, kumba nga ong, ngi dei ban im ïa ka jingim jong ngi ïa kaba ngi la ïoh jinghikai na U Khrist. Bad haba ngi ïohi ba U Khrist u im kumta, ngi dei ban im ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban ai sakhi lyngba ka jingim jong ngi, lyngba ki ktien ki thylliej jong ngi, lyngba ki kam ki jam jong ngi, ïa kaei kaba ngi la ïohi, ïa kaei kaba ngi la ïohsngew. Ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ngi la ïohi ïa ki kam jong U Blei ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Man la ka khyllipmat ngi ïohi ïa kine ki kam ki jong U Blei. Man la ka khyllipmat ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki bun rukom, ha ki bun ki liang. Dei namar kata ka daw ngi dei ban shah kein ïa lade, ban shah ktah, ngi dei ban shah ïalam da kaei kaba ngi la ïohsngew. Bad ngi dei ban shah ba kane ka ktien ka jong U Blei, ba kine ki kam kiba U Blei u leh, kiba ngi ïohi, ki dei ban pynsuh ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ha ka mynsiem ka jong nga ka jong phi, bad ngi dei ban ai sakhi kein ha ka pyrthei baroh kawei. Haba ngi ai sakhi ba ngi long jong ka bneng, ngi dei ban khot, ngi dei ban ïalam ïa kiwei sha U Blei, lane ban ïaid ha ka lynti kaba bha. Hooid, ha ka jingleh jong ngi, lane ha ka jingpyndep jong ngi ïa kane ka kamram kaba U Blei u la ai ïa ngi, ban ai sakhi ïa ka bneng, ban ai sakhi ïa U Blei ha ka pyrthei, kumba ngi ïohsngew U Jisu u ong ha u Nicodemus, kin sa kyntait ïa ka jingleh jong phi, kin sa kyntait ïa ka jingong jong phi, kin sa kyntait ïa ka jingai sakhi jong phi, ïa ki kam babha jong phi. Hynrei ngim dei ban sangeh, ngim dei ban sangeh namar ngi tip ngi leh ïa kaba bha tam, kaba bha tam namar ngi ïeng sakhi ïa U Blei. Ngi ïeng sakhi ïa U Blei namar ngi ïalam ïa kiwei sha U Blei. Wat la da ka pyrthei kam peit ïa phi, wat la da ka pyrthei kam treh ban sngap ïa phi, wat la da kane ka khyndew kam treh ban ïaid lane ban im lane ban bud ïa kata ka sakhi kaba phi ai, kaba U Blei u la ai ïa phi, kaba U Blei u la khot ïa phi, kam pher, kam pher. Hynrei wat kynran dien, hynrei nang ïaineh ban ïaid shakhmat, nang ïaineh ban leh ïa kata kaba bha, kata kaba U Jisu u kwah ïa ngi. Namar lyngba ka jingïeng sakhi ka jong ngi ïa ka bneng, namar ngi long jong ka bneng, namar ngi leh ïa kaba bha, namar ngi dei ki khun jong kaba bha, nang ngi leh ïa kaba suk ha ka jingim jong ngi, ngi leh ïa ka jingaiei ha ka jingim jong ngi, namar ngi dei ki khun jong ka jingsuk, namar ngi dei ki khun jong ka jingaiei ne ka jingbha. Kata kaba ngi leh kaba bha, kata kaba ngi leh kaba suk, kata kaba ngi leh ka jingaiei, lyngba kane ngi ai sakhi, ngi ïoh ïa ka jingim bymjukut, Ngin nang ïoh shuh shuh ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Kata kaba U Jisu u ong. Dei namar kata ka daw ong, uta uba ngeit ha U Khun un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei uta u bym pdiang ïa kane ka sakhi kaba U Jisu u la wan ai, kaba U Jisu u la leh, bad kito ki bym ngeit, kito ki bym pdiang ïa ka sakhi kaba ma phi phi ai, kaba ma ngi ngi ai ha ka pyrthei, kin ym ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Hynrei pynban ki ïoh ïa ka jingbitar U Blei. Bad ka jingbitar ka jong U Blei kan sah jynduh jyndam ha u. Kata kaba U Jisu u ong ha nga bad ha phi ko hynmen ko para. Dei namar kata ka daw mynta ka sngi U Jisu nyngkong na shap u khot ïa nga bad ha phi. To pdiang kein ïa ka sakhi, ïa kaba phi ïohi, ïa kaba phi ïohsngew mynta ka sngi lashai lashisngi. Bad long ïa lade ban long kita ki sakhi, ki sakhi jong ka bneng, namar phi dei ki khun jong ka bneng. Khnang ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, khnang ba phin ïoh ïa ka jingaiei jong U Blei, khnang ba phin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Wat long ki sakhi jong kane ka pyrthei. Wat pdiang ïa kita ki sakhi jong kane ka pyrthei, jong kane ka khyndew. Lymda kumta phin shah ïalam sha ka jingpynrem ne ka jingbitar jong U Blei. Ko hynmen ko para, to kein mynta ka sngi ngi pan ka bor ka jong U Blei, ngi pan ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba ngi lah kein ban ïohsngew, ban pdiang ïa ka sakhi jong ka bneng. Ban ngi lah ruh ban long kita ki sakhi kiba shisha na ka bynta ka burom jong U Blei, na ka bynta ka jingpynim ïa la ka jong ka mynsiem. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.